How many of you are excited to hear the word of God this morning? Katno ki kmen ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei kane ka step? Yes, wonderful. You know, I was praying about what I want to be sharing with you. Nga duwai ïa kaei kaba nga kwah ban ïasam bad phi kane ka sngi. And this morning, for this whole week, one of the encouragement that I have been receiving personally from the Holy Spirit of God is this. Bad ha kane ka taïew re shi taïew ka jingai mynsiem kaba nga ïoh na U Mynsiem jong U Blei shimet ka dei kane. You know, when you are down, you need somebody to lift you up. Namar ba ka por ba phi noh mynsiem, phi donkam ïano ïano ban kyntiew ïa phi. When you are distressed, you need somebody to ease your peace, to ease your pain and to give you peace. Haba bun jingmut jingpyrkhat, phi donkam ïano ïano ban pynsting ïa kata ka jingkhia jingmut. But praise God, when there is nobody around, even in person, we have the personhood of the Holy Spirit God dwelling in us to bring us that encouragement. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, wat lada ym don mano mano ki briew kiba don sngewthuh bad ngi ban ai mynsiem ïa ngi, hynrei don U Mynsiem Bakhuid uban ai mynsiem ïa ngi ha kum kata ka por. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You know, discouragement comes to all of us. Ka jingduh mynsiem ka wan ha ngi baroh. Sometimes we go through distressing situations in our life that kind of weight and bring pressure to our minds. Teng teng ngi ïaid lynti ka jingim ka jong ngi kaba bun ka jingmut jingpyrkhat kaba ban khia ka jingim jong ngi. And sometimes we don't understand some of the things that we experience in life. Don ki por ba ngim sngewthuh ïa kiei kiei kiba jia ha ka jingim ka jong ngi. In those times, it's very important how you respond to the circumstances and the situation that seems like a big mountain surrounding your life. Bad ha kaba kum kata ka por ka long kaba donkam kumno ngi pynphai ktien ha ka ïa kita kiba ïakynduh ka jingim jong ngi kiba long kum ki lum bah kiba ïeng ha khmat jong ngi. One of the tactics of the devil in these last days, Kawei ka buit ka jong u Soitan ha kine ki sngi, it may not be that he will kind of hook you to addiction. Ka lah ban dei ba kan ym bat sah ïa phi ha kata ka jingkyrni. But there are some things that the devil will do. He uses one arsenal against your life, and that is an arsenal of discouragement and bringing distress in your life. Hynrei pyndonkam kawei ka lynti, bad kata ka lynti ka dei kaba un wanlam ïa ka jingduh mynsiem ha ka jingim jong phi. And so we have to learn how to respond when we experience discouragement, when we experience distress, when we experience hurt and pain in our personal life as we walk with the Lord. Kumta ngi donkam ban nang kumno ba ngin phai ktien ha ka por ba ngi ïakynduh ïa ka jingnoh mynsiem, ïa ka jingban khia, ka jingmut jingpyrkhat bad ka jingmong ka mynsiem ka dohnud ka jong ngi. And so this morning I want to teach you that. Te ha kane ka step nga kwah ban hikai. I want to teach you how to strengthen yourself when you go through some fierce battles in life and when there's nobody around you but God alone. Nga kwah ban hikai ïa phi kumno ba phin lah ban ïaleh pyrshah ha ka por ba phi ïakynduh ïa kita ki jingeh ha kaba ym don mano mano sawdong ïa phi, hynrei tang U Blei marwei. How can you get strength in your life? Kumno ba phin pynshait bor ïa lade? How can you get direction in your life? Kumno phin ïoh ïa ka jingïalam lynti? How you can get answers from God in your life? Kumno phin ïoh ka jubab na U Blei ha ka jingim jong phi? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. In 1 Samuel chapter 30, verse 6. Ba Nyngkong Samuel 36. In 1 Samuel chapter 30, verse 6. Ba Nyngkong Samuel 30, dkhot kaba 6. If you've ever read this chapter before in your life, Lada phi la ju pule kane ka lynnong ha ka jingim jong phi, you probably have read that what happened to the life of David. Leh phi lah ruh ban pule ba ka jia aïu ha ka jingim jong u David. You know, David was on a journey of becoming a king. Ba u David u don ha ka lynti ba un long u syiem. You have to understand that when there is an anointing upon your life, when the Lord has called you and separated you for a certain purpose in life, there will be things that will come against you as a believer. Namar kynmaw ba ka don ka jingpynsleh ha ka jingim jong phi ba U Blei u don kaei kaei kaba khraw na ka jong phi, ka don ka jingïaleh kaba wan pyrshah ha ka jingim jong phi. There will be things, there will be people, there will be a lot of situations that will surround your life. Ki don shibun kiei kiei, ki don ki briew ki ban ker tawiar ïa ka jingim jong phi ban long mawjynthut. And so David, Te u David, you know, he was anointed king at the age of 16 years old. Ba la pynsleh syiem ïa u naduh ka snem kaba 16. Of course, he did not become king immediately. Hooid, um shym la long syiem hangto hangto hi. There was a process of growth that he had to experience and some experiences in life before he would become king. Hynrei ka don ka jingïaid lynti ban pynsan ïa u ha kata ka jingim jong u ba un long syiem. One of the person that he had to run from was King Saul. Uwei u briew ba u hap ban phet ka dei na u syiem Saul. You know, King Saul wanted his head cut off. Namar u syiem Saul u kwah ban khrai ïa ka ka khlieh jong u. You know, King Saul never wanted him to be the next king. Namar u Saul um kwah ïa u ba un long syiem. And so we remember from the word of God, Kumta ngi kynmaw ha ka ktien jong U Blei. David ran from place to place, and at this time he happened to be in the Philistine area and not in Israel. Bad u David u la phet na kawei ka jaka sha kawei pat, bad ha kane ka por ka poi ba u don ha ka jaka jong ki Philistia, ym dei ha Israel. And he was in a place called Ziklag. Bad u don ha kata ka jaka ba khot ka Ziklag. Let's read together, please. We'll read from verse 1 to 6. Ngin pule naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh 6. Now it happened when David and his men came to Ziklag on the third day that the Amalekites had invaded the south and Ziklag, attacked Ziklag and burned it with fire, the Bible says. Te hamar kaba u David bad u paidlang jong u ki la ïawan poi ha Ziklag ha ka sngi kaba lai, ki Amalek ki la ïa la hiar thma sha ka phang shathie bad ha Ziklag, bad ka la jop ïa ka Ziklag bad ka la thang ïa ka da ka ding. Verse 2, and had taken captive the women and those who were there, from small to great. They did not kill anyone, but carried them away and went their way. Bad ki la ring mraw ruh ïa ki kynthei bad baroh kiba ha ka, u barit bad u bakhraw. Te kim shym pynïap ïano ïano ruh, hynrei ki la shu shim noh ïa ki bad ki la ïaleit noh. Verse 3, so David and his men came to the city, and it was burnt with fire, and the wives and their sons and their daughters had been taken captive. Te haba u David bad ki briew jong u ki la poi ha kata ka shnong, ha khmih u la lah thang ïa kata ka ding, bad la ring mraw ïa ki tnga jong ki bad ki khun shynrang jong ki bad ki khun kynthei jong ki. In the context of the now, Bad ha ka jingthoh kaba mynta, maybe the devil, probably I would say this, that probably the devil has taken captives of children right now, maybe of those, of certain people in different addictions of life. La long kumba u Soitan u la ïoh ban teh mraw, ban ring mraw ïa ki khun, ïa ki kti ki jong ngi sha ki jingmlien kiba sniew. David was in a distressing moment in his life at this time. Bad u David u don ha ka por kaba ban khia bha ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong u. And everybody in his team were crying and weeping because their wives and their children were taken captives by the Amalekites. Bad kiba ïadon lang bad u ki briew ki la ïa ïam pang nud namar ba ki tnga bad ki khun jong ki la shah ring mraw. The Bible says in verse 4, Ka Baibl ka ong dkhot ba 4. Then David and the people who were there with him lifted up their voices and wept until they had no more power to weep. Nda kumta David bad uta u paidlang uba bud ïa u ki la pynjam ïa la ka ktien bad ki la ïam haduh ba kim don bor shuh ban ïam. Let me ask you a question. Nga kylli ïa phi kawei ka jingkylli. Have you ever wept like this before in your life? Hato phi la ju ïam kumne ha ka jingim jong phi? Have you ever wept when you had no more strength to weep any longer? Hato phi la ju ïam haduh ba phim don bor shuh ban ïam? Maybe of certain situation you face, or maybe some pain you went through in your life. Lehse kiei kiei kiba jia ha ka jingim jong phi lane kano kano kaba wan jia ha ka jingim jong phi kaba phi hap ban ïam haduh katne. The Bible says even David's wives were taken captives. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ka lok David ruh la shah ring mraw. Look at verse 6. Dkhot ba 6. Now David was greatly distressed, the Bible says. Te u David u la pisa eh. Everybody say greatly distressed. Nga pisa eh. So he was not just distressed, but the Bible emphasizes he was greatly distressed, the Bible says. Bad u David ym dei ba u shu pisa malu mala te, hynrei ka ktien jong U Blei ka ong ba u da sngew pisa eh haduh katta katta. You could say that David experienced a very great discouragement at this moment of his life. Ngi lah ban ong ba u David u la mad ïa kata ka jingnoh mynsiem kaba haduh katta ha ka jingim jong u. For the people spoke of stoning him because the soul of all the people was grieved, every man for his sons and his daughters, the Bible says. Namar kita ki paidlang ki la ïa ong ban len thymmai ïa u, namar ki mynsiem jong kita ki briew baroh ki la kthang, uwei pa uwei namar la ki khun shynrang bad namar la ki khun kynthei. Do you know what people usually do when they are deeply distressed? Phi tip ki briew ki leh aïu ha ka por ba ki la sngew pisa eh? What do people usually do when they are deeply discouraged? Ki leh aïu ki briew ha ka por ba ki la noh mynsiem palat? Or what do people do when they are really hurt with what they have experienced in life? Lane ki leh aïu ha ka por ba ki la mong palat ha ka jingim jong ki? Some people, when they are deeply distressed, they make some wrong decisions in life. Bad bun ki briew ha ka por ba ki sngew pisa eh ki shim ïa ka rai ba bakla. Some people, you know, they do things they're not supposed to do because of that deep distress that are experiencing in their life. Don ki briew ki leh kiei kiei kiba kim dei ban leh namar kata ka jingsngew pisa eh ka jingim. David also, U David ruh, in his life, ha ka jingim jong u. Let's read in 1 Samuel 27. I want to show you something. Ngin pule ba Nyngkong Samuel 27. What did David do when he was distressed? David u leh aïu ha ka por ba u sngew pisa eh? Do you know sometimes we do like this to ourselves? Ngi tip ne em teng teng ngi leh kumne ïa lade ruh? We speak a lot of negativity to ourselves when we are discouraged in life. Ngi kren ïa kiei kiei ki bym dei ïa lade ha ka por ba ngi la sngew pisa eh. Verse 27, chapter 27, verse 1. 27 ka lynnong kaba nyngkong. And David said in his heart, "Now I shall perish some day by the hand of Saul. There is nothing better for me than that I should speedily escape to the land of the Philistines, and Saul will despair of me to seek me any more in any part of Israel, so I shall escape out of his hand." Te u David u la ong, ha la ka dohnud shisha ha kawei ka sngi, yn sa pynjot noh ïa nga da ka kti u Saul, ym don lad da kaba kham bha ïa nga ïa kaban leit sha ka ri ki Philistia, te u Saul un pyndang shaphang jong nga bad un wad, um wad shuh ïa nga sha ki phang Israel baroh, kumta ngan lait im na ka kti jong u. Can you imagine? David says, "I'll go back to Philistines." Phi lah ban mutdur, David u ong ba ngan leit biang sha Philistia. You know what happened in Philistine, right? Phi tip jia aïu ha Philistia, ne? You know, David, he killed Goliath. U David u la pynïap ïa u Goliath. David cut off the Goliath's head in Philistine. U David u la khrai ka khlieh jong Goliath ha Philistine. Right? But now at the same time, when he's going through a lot of stress in his life, now he's making some decisions, some, I would say, dumb decisions, to go back to the very place that God gave him victory. Bad ha kata ka por ka jingsngew pisa eh, u David u shim ïa ka rai ka bym dei, nga lah ban ong, ka rai kaba khlieh beit ba u leit phai biang sha kata ka jaka ba U Blei u la ai jingjop ïa u. Amen. Amen. You know what was he doing? Phi tip leh aïu? He was going there so that he will, you know, he'll just get some protection. U mut ban leit shata khnang ba un ïoh jingïada. And he went there. Bad u la leit shata. And in chapter 30, you read, Bad ha ka lynnong 30 ngi pule. David now, his people around him are planning to stone him. Bad mynta kine ki paidbah kiba don bad u ki la thmu ban thma ïa u. The same people who were with him, who was for him, now these same people want to stone him. Kita ki juh ki briew kiba don bad u, kiba don lem bad u, ki la kwah ban thma ïa u. Have you experienced like that in your life? Hato phi la ju mad kumta ha ka jingim jong phi? The people that you trusted the most, the people that were loyal to you in the first place, and now all of a sudden, now they're planning to throw stones at you. Ba kita hi ki briew kiba phi shaniah, kiba phi lah ban shaniah, kita hi ki briew ki kwah ban thma ïa phi. Have you ever experienced that kind of a betrayal in your life? Hato phi la ju shah kum kata ka jingshah shat kylla ha ka jingim jong phi? David, at this moment, David ha kane ka por, he experienced those things. U mad ïa kata. But look at the last part of that verse, verse 6. Te peit ïa ka dkhot kaba, ki bynta ba khadduh jong ka dkhot ba 6. But David strengthened himself in the Lord his God. Hynrei David u la pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai Blei jong u. Come on, lift your neighbor and say, "David strengthened himself in the Lord his God." U David, ïa ong lang, u David u la pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai Blei jong u. Amen. Amen. Now the Bible does not say Ka Bible ka khlem ong that David, ba u David, you know, he prayed and God came and strengthened him. Ba u la duwai bad U Blei u la wan bad pynshait bor ïa u. No, the Bible does not say that. Ka Bible ka khlem ong kumta. But the Bible says, strengthened himself in the Lord, the Bible says. Ka Bible ka ong ba u David u la pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai. How did he strengthen himself? Kumno u pynkhlaiñ bor ïa lade? We're gonna look at that today. Ngin ïa peit ïa kata mynta ka sngi. Because a lot of time when we are in distressing moment, we always say, "Lord, please give back, please give me direction." Namar ha ka por ba ngi don, ha ka por ba ngi sngew pisa eh ngi ong, "Trai, Trai, ïalam ïa nga." "Lord, give me solution for this problem." Ai ïa nga ïa ka jubab na ka bynta kane ka jingeh. How many of you have prayed like that before? Kumno kiba la ju duwai kumta? All of us have prayed, including me. Baroh ki la ju duwai kumta, dei ne em? Amen. Amen. But David prayed something, the way David did was very different. Hynrei ka rukom leh ka jong u David ka long kaba phylla bha. David encouraged himself in the Lord. U David u pynshlur ïa lade, u pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai. Amen. Amen. I said David encouraged himself in the Lord. U David u la pynshlur ïa lade ha U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Deep discouragement can drive a man to do to himself what the devil cannot do to him. Bad kata ka jingduh mynsiem kaba la palat u briew u lah ban leh kiei kiei ïa lade kaba u Soitan ruh um lah ban leh. Some dumb decisions you can make in life. Ki rai kiba khlem bit ngi lah ban shim. But David strengthened himself in the Lord. Hynrei u David u la pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai. When given in pressure, Haba ka wan ka jingban khia, he strengthened himself. U pynkhlaiñ ïa lade. How did he do it? Kumno u leh ïa kata? The first one, Kaba nyngkong, he sang to the Lord. U rwai sha U Trai. Look to neighbor and say, he sang to the Lord. Peit paralok jong phi, u rwai sha U Trai. Amen. Amen. The first key is singing to the Lord. U shabi ba nyngkong dei ban rwai sha U Trai. Amen. Amen. When you are facing a lot of trials and problems against your life, Haba phi ïakynduh shibun ki jingeh jingïaleh ha ka jingim jong phi, don't just say, "Lord, please, please, you know, give me solution to this problem." Wat nym shu ong, Trai, ai nga ka jubab ïa kane ka jingeh. And don't even say, Wat nym ong ruh, "Lord, give me solutions and strategy out of this problem." Wat nym ong ruh ba Trai ai nga ka jubab bad ki lad ki lynti ban lait na kane ka jingeh. You know what you need to ask for? Phi tip kaei kaba phi donkam ban pan? You need to ask for more strength. Phi donkam ban pan ïa ka bor. Hallelujah. Amen. Listen very carefully. If you are asking God for more strength, Lada phi pan na U Blei ïa ka bor, how does that Kumno kata ka bor kan wan sha phi? When you sing to Him. Haba phi rwai sha U Trai. Hallelujah. When you begin to sing to Him, Haba phi sdang ban rwai sha U Trai, the mighty Holy Spirit who lives within you, He'll begin to strengthen your spirit man. Bad U Mynsiem Bakhuid uba shong hapoh jong phi u sdang ban pynshait bor ïa u mynsiem. He'll begin to lighten up your soul. Un sdang ban pynsting ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Hallelujah. Hallelujah. And so David sang to the Lord. Ïa u David u la rwai sha U Trai. Amen. Amen. Glory to God. Burom sha U Blei. Now, I'll give you many scriptures, but let's see. Let's look at one after the other, all right? Ngan ai phi shibun ki dkhot, tang ngin peit kawei hadien kawei. Because when you are in a stress, Namar ba phi don ha ka por ba phi don ha ka jingbun, ba bun jingmut jingpyrkhat, probably there's more responsibility on your life. Lehse ka bun ka jingkitkhlieh ha ka jingim jong phi. Right? Dei ne em? And when there's more responsibility, Bad haba bun ka jingkitkhlieh, if you say, lada phi ong, "Lord, Trai, I want you to take away my stress," Lada phi ong ba Trai, weng noh ïa ki jingbun jingmut jingpyrkhat jong nga, then God have to take you out of your job. Te ka mut U Trai u hap ban weng noh ïa phi na ka kam jong phi. Amen. Because that job is giving you stress. Namar kata ka kam ka bun bun jingmut jingpyrkhat. Right? If you say, "Lord, I want you to take my stress away," Lada phi ong Trai, shim noh ïa kine ki jingban khia, then the Lord has to take away your children. Te U Trai u hap ban shim noh ïa ki khun jong phi. If you say, "Lord, I'm having a lot of stress," then probably the Lord has to take away your wife who's giving you stress. Bad lada phi ong Trai, shim noh ïa ki jingban khia jong nga, te U Trai u hap ban shim noh ïa i lok jong phi ruh iba pynbun jingmut jingpyrkhat. No, stress is a sign that you need more inward strength in your life. Te ka jingban khia ka dei ka dak ba phi donkam ïa ka bor kaba kham bun kaba shapoh jong phi. Hallelujah. Hallelujah. So when you're going through some stress in your life, don't say quickly, "Lord, take me out of this problem. Lord, take me out of," no, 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 no. Lord, say, "Give me more strength so I can come out of this problem." Hallelujah. Te haba ka wan ka jingban khia, wat nym shu ong Trai, weng noh ïa nga na ka jingban khia, hynrei ong Trai, ai bor shuh shuh ïa nga ba ngan lah ban ïaid lait na kane ka jingban khia. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. What did he do? Kaei ba u leh? When he was greatly distressed, Haba ka ban ka jingsngew pisa, he strengthened himself in the Lord. U pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. When David, man, I tell you, I love the Psalms. Oh, nga sngewtynnat ïa ki Salm. Because Psalms were songs, isn't it? Namar ki Salm ki dei ki jingrwai. Now, a psalm can be sung, a psalm can be chanted at the same time. Namar ki Salm ngi lah ban rwai, ki Salm ngi lah ruh ban kynud. And Psalms we can also speak. Bad ïa ka Salm ngi lah ruh ban kren. So we see that there are 150 Psalms in the Bible. Bad ngi i ba don 150 tylli ki Salm ha ka Baibl. And we see that many of the Psalms also, inspired by the Holy Spirit of God, David pens down these Psalms. Bad kiba bun na kine ki Salm ki dei ban pynshai bor mynsiem jong U Blei, u David u la thoh ïa kine ki Salm. Let's look at the first one. Ngin peit ïa kaba nyngkong. Let's look at Psalms 27, please. Ngin peit ïa Salm 27. Let's look at verse 1 and 3. Verse 1 to 3. Ba nyngkong haduh ba lai. The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? U Trai long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga, ïano ngan sheptieng? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid? U Trai long ka bor ka jingpynim jong nga, ïano ngan khawei? When the enemy, when the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies and foes, and then he says, they stumbled and fell. Haba ki nongshun ki lap ïa nga ïa ka ban bam ïa ka doh jong nga, kata ki nongïaleh jong nga ïa nga bad ki nongshun jong nga ki la jynthut bad ki la ïakyllon. Look at verse 3. Dkhot ba lai. Though an army may encamp against me, my heart shall not fear. Though war may rise against me, in this I will be confident. Glory to God. La u paid ïa bom u shong dara ïaleh ïa nga, ka dohnud jong nga kan ym sheptieng. La ka thma ka ïeng ïaleh ïa nga, ha kane ruh ngan sngew shngaiñ. The Lord is my light and my salvation. The Lord is the strength of my life. Trai, long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga ruh long ka bor jong nga. Amen. Amen. When you are greatly distressed, Haba ka wan ka jingsngew pisa, look to your neighbor and say, "Sing to the Lord." Peit sha u kynroh jong phi, rwai sha U Trai. Now don't sing a Hollywood or a Bollywood song. Wat nym rwai ka jingrwai Bollywood ne Hollywood. You will not get any strength from there. Phin ym ïoh bor nangta. Don't even go and sing any love song because you'll go to a pit of depression and probably emotionalism. Bad wat nym rwai ruh jingrwai jingïeit namar phin sa rung sha ka thliew jong ka jingbankhia bad haduh ka jingmut jingpyrkhat jong phi ba kan sngewkhia. Sing to the Lord. Rwai sha U Trai. Sing the word of God to Him. Rwai ka ktien jong U Blei sha u. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Some people think, "Oh, we'll just have to sing any song. I think, you know, I'll get strength." Don ki briew ki ong, "Oh, ngi lah ban shu rwai kano kano jingrwai ngin ïoh bor." No, you have to sing to the Lord. Em, ngi hap ban rwai sha U Trai. Amen. Amen. Sing songs of victory, not songs of self-pity. Rwai ki jingrwai ki jingjop, ym dei ki jingrwai sngewsynei ïa lade. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You know, some people, Phi tip don ki briew, when they go through probably a breakup in their relationship, lada ki ïakhlad samla ha ka jingïadei jong ki, you know what they usually do? In my days, being a millennial, I understand that we quickly go to a very sad love song. Bad ha ka por jong ngi ka dei ka por millennial, bad kumta ki leit sha kata ki jingrwai ba sngewsih bha. Have you been there? Hato phi la ju don hangta? Some of you are, don't lie, all right? Wat nym ïathoh, okay? Amen. But probably some of us have done something. Hynrei lehse don na pdeng jong ngi ngi la leh. And probably you cried the more you heard that song. Oh, probably that girl left you for another boy, or probably that boy left you for another girl, and probably you were weeping, weeping. Bad lehse phi katba phi dang sngap ïa kata ka jingrwai phin ïam, phi ïam namar kata, ita i kynthei la leit na kawei shynrang, ita i shynrang la leit na kawei kynthei. Probably there are certain songs that kind of, you know, touch your soul. Bad ki don ruh lehse ki jingrwai kiba ktah ïa ka jingsngew jong phi. And you wept, and you wept, and you wept. Bad phi la ïam, la ïam, la ïam. You were not weeping before the Lord, you were weeping in self-pity, and your whole pillow is wet. Phim ïam ha jingryngkat jong U Trai, hynrei phi ïam ha jingsngewsih, sngewsynei ïa lade, bad ka syngkhlieh ruh ka la jhieh. So when you go through a distressing moment, Te ha ka por ba phi ïaid ïa ka por ba phi sngew pisa eh, sing to the Lord. Rwai sha U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Hollywood, Bollywood songs aren't gonna help you. Ka jingrwai Bollywood, Hollywood kan ym ïarap ïa phi. Amen. Amen. But play some music that will incline your heart to the Lord. Hynrei sngap ïa ki jingrwai kiban pynshah shkor ïa ka dohnud jong phi sha U Trai. Because the more you sing to the Lord, Namar katba phi dang rwai sha U Trai, your perspective of the problem changes. Ka jingïohi jong phi ïa ka jingeh kan kylla. It's like when you are flying in an aeroplane. Long kumba phi shong ha aeroplane. When you're flying in an aeroplane, Haba phi shong ha aeroplane, as you go up higher and higher, probably 30,000 feet above, Lehse katba phi dang ïaid shajrong shajrong kumba 30,000, 30,000? 30,000 foot. Everything down becomes small. Have you realized that? Baroh kiba shapoh ki long rit palat. Right? Dei ne em? No, it wasn't. It is not small. It looks small because you are in a higher place. Ym dei ba ki rit, hynrei ki shu i kumba ki rit, phi don shajrong eh. The same thing will happen to you, to your problem as well. Ka long kajuh ïa kata ka jingeh jong phi. When you go through a distressing moment, when you sing to the Lord, He becomes bigger and the problem becomes smaller and smaller. Glory to God. Ha ka por ba phi sngew pisa kiei kiei baroh kiba, haba phi don shajrong bad U Trai, kiei kiei baroh ki jingeh ki i rit bad U Blei u kham i khraw. Amen. Amen. The atmosphere will change and even in your soul. Bad kata ka sawdong sawkun jong phi kan kylla haduh ka dohnud ka jong phi. Amen. Amen. All of a sudden, you'll find some strength within you. Bad kynsan kynsan phin ïoh ïa ka bor. And all of a sudden, you'll feel as if, "Man, I can do it. I can overcome. I can go on. Even though I've suffered break, you know, heartbrokenness, I can still move on in my life." Hallelujah. Bad phin sngew ba nga lah ban ïaleh, nga lah ban jop na kane, wat la phi la pait dohnud, hynrei nga dang lah ban ïeng bad. Amen. Amen. I have experienced heartbrokenness. Nga la mad ïa ka jingpait dohnud. And I know how real it is. Bad nga sngewthuh kumno ka long ba shisha. I lost a lot of kgs in one week. Nga la hiar shibun kilo tang shi taïew. One week I lost a lot of weight. Tang shi taïew nga la I did not know how to eat, I didn't know how to drink because my whole mind was set to that experience of being hurt and broken. Ngam nang shuh ban bam ban dih, namar ba ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka la shu leh beit ïa kato ka por kaba la pynmong ïa nga. One of the songs that helped me during those times. Kawei ka jingrwai kaba ïarap ïa nga ha kata ka por. I wept for the whole week, but praise God, if you have to weep for the whole week, weep, but you should never weep for the rest of your life. Nga ïam shatei, hooid lada phi hap ban ïam baroh shi taïew ïam, hynrei wat nym shah ba phin ïam sah baroh shi taïew. I wept that whole week, whatever tears I could shed, but at the same time I was in the presence of the Lord, worshipping God and telling Him and worshipping Him of how good He is to my life. Nga la ïam baroh shi taïew, nga la jaw khie ummat, hynrei ka jingdon ryngkat jong U Blei, ryngkat bad ka jingmane ïa U Blei, bad nga ïathuh ïa kaei kaba jia sha u. One of the songs that I kept listening again and again during this time was that song that says like this. Probably some of you have heard this song. Bad kawei ka jingrwai kaba nga ïai sngap, nga ïai rwai kane, lehse phi ruh phi la ju ïohsngew ïa kane. I will sing, I will praise, even in my darkest hour, through the sorrows and the pain, I will sing. I kept doing that, doing that, doing that, and that weight was broken from my life, glory to God, and I'm set free. Bad kane kata ka jingrwai ba i rwai ba nga rwai shi rwai haduh ba nga ïoh ka jingpyllait. Amen. Amen. Because when you sing to the Lord, Namar ba phi rwai sha U Trai, His anointing will come. Ka jingpynsleh ka wan. An anointing will break every yoke in your life. Bad ka jingpynsleh ka pynkut ïa ki kynjri baroh. Amen. Amen. It could be a simple song. Ka lah ban dei ka jingrwai kaba suk bha. It doesn't have to be an English song. Kan ym dei ruh ka jingrwai. It doesn't have to be the most popular song. Kan ym lah ruh ban dei kaba pawnam. But it is a song directed to God. Kane ka dei ka jingrwai kaba beit sha U Blei. Amen. It's maybe few lines of words. Lehse ki don tang kano kat tang kawei ar tylli ki lain. But the more you start singing to Him, I'm telling you, the more He becomes bigger in your problem. Hynrei katba phi dang rwai sha u, u dang ïai khraw ban ïa ka jingeh. There is power in praising God. Ka don ka bor ha ka jingïaroh ïa U Blei. Hallelujah. Hallelujah. I said there's power in praising God. Ong ba ka don ka bor ha ka jingïaroh ïa U Blei. Glory to God. Burom sha U Blei. You know, when you start praising God, Phi tip haba phi sdang ban ïaroh ïa U Trai, you silence the mouth of the devil. Phi pynsngap jar ïa ka shyntur jong u. Every lie that the devil will speak against you when you are in that distressing moment, that God is gonna do, you are gonna be, I would say this, you're gonna be spiritually deaf to the devil's voice. Bad ïa kiei kiei baroh ki jingshukor kiba wan na u Soitan, nga lah ban ong kumne, ba kynja mynsiem, phi la long kumba ki kyllut ïa ka sur jong u Soitan. You will not hear the lie of the devil no more. Phin ym ïohsngew shuh ïa ka jingshukor jong u Soitan. Why, you know? Phi tip balei? Because that praise to God and that presence of God becomes more real to you than the lie of the devil in your ears. Namar ba kata ka jingrwai sha U Blei bad ka jingdon ryngkat jong U Blei ka kham long shisha ban ïa ka jingshukor jong u Soitan. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. It's like you put in an earbud, you're probably, whatever it is, but you cannot hear anything what the devil is speaking to you. Long kumba phi deng earphone ba phin ym ïohsngew shuh ïa kaba kren shabar. Amen. Amen. Look at Psalms 8. Salm 8. Okay, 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 stay there. Wait a minute. Ngin sa shuwa. Look at that same chapter 27, but look at verse 13 and 14. Ngin peit na kajuh ka lynnong, ka dkhot ba 13, 14. Are you ready, church? I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living. Nga la ïap lymda nga la ngeit ban ïohi ïa ka jingbha U Trai ha ka ri kiba im. Look at verse 14, everybody read. 14, ngin pule lang. Wait on the Lord. To ap khmih ha U Trai. Be of good courage. To long khlaiñ. What will he do? And he shall do what? Strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Bad un, to pynshlur ïa ka dohnud shisha keiñ, to ap khmih ha U Trai. Amen. Amen. Don't be in a hurry. Wat nym kyrkieh. We always want fast food answers. Ngi shu kwah beit tang ïa ka jubab ba kloi kloi. I want quickly, quickly, quickly out of this problem. Ngi shu kwah kloi kloi na kane ka jingeh ban lait noh. But when we sing to the Lord, Hynrei ba ngi rwai sha U Trai, when He strengthens your heart, haba u pynshait bor ïa ka dohnud jong phi, direction will come. Ka jingïalam lynti kan wan. Now listen very carefully. I'm going to say something very important. Ngan ong kaei kaei kaba When you are very in distress, haba phi don ka jingpisa mynsiem, if you pray, haba phi duwai, and ask the Lord to give you an answer for that problem, ba U Blei un ai phi ka jubab na kata ka jingeh, you won't be able to hear it. Phin ym lah ban ïohsngew. You know why? Phi tip balei? Because you're more focused on that problem than on God. Namar ba phi kham pynleit jingmut ïa kato ka jingeh ban ïa U Blei. You'll find difficulty in hearing His voice clearly. Bad phin kham shem jingeh ban ïohsngew shai bha ïa U Blei. So what you need to do is Te kaei kaba phi donkam ban leh ka dei, strengthen yourself in the Lord first. Pynshai bor ïa lade ha U Trai nyngkong. Ask God to strengthen your heart. Pan bor na U Blei ban pynshai bor ïa ka dohnud jong phi. And then, Bad hadien kata, the same thing happened to David. Kajuh ka jia ïa u David. He got strengthened in his heart. U la ïoh bor ha ka dohnud. And then he inquired from the Lord. Bad kumta u la kylli sha U Blei. And then direction came for his life. Bad ka wan ka jingïalam lynti ha ka jingim jong u. Amen. Amen. So don't ask for direction first. Ask the Lord to strengthen your heart first. Te wat nym pan ïa ka jingïalam lynti nyngkong, hynrei pan shuwa ba un pynshai bor ïa ka dohnud jong phi. Amen. Amen. Let's go back there. Let me show you. 1 Samuel chapter 30. Ngin leit biang ba 1 Samuel 30. Look at verse 6, 7. Come on, everybody. Ka lynnong ba 30, dkhot 6, 7. Look at verse 6. But David strengthened himself in the Lord his God. Hynrei David u la pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai U Blei jong u. Verse 7. 7. Then David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, "Please bring the ephod here to me." And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, "Shall I pursue this troop? Shall I overtake them?" And he answered him, "Pursue, for you shall surely overtake them without fail, recover all," the Bible says. Bad David u la ong ha Abiathar Lyngdoh, u khun u Ahimelech, nga kyrpad ïa me, to wallam shane ïa kata ka ephod. Bad u Abiathar u la wallam ïa kata ka ephod ha u David. Te u David u la kylli na U Trai, u da ong, lada ngan beh nadien une paid, ngan lap ïa u ne em? U ruh u la ong, u la ïathuh ha u, to beh, namar men lap shisha, bad da shisha men ïoh pat ïa kiei kiei baroh. Amen. Amen. Strengthen first in the Lord. Pynkhlaiñ ïa lade shuwa ha U Trai. And then seek His direction. Bad kumta wad ïa ka jingïalam lynti jong u. Amen. Amen. Okay. Let's go to Psalms 34. Ngin leit Salm 34. Thank you, Lord. Verse 1 to 3. Dkhot ba nyngkong haduh ba lai. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Ngan kyrkhu ïa U Trai ha la ka sngi, ka jingïaroh jong u kan long ha ki syndur jong nga barabor. My soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. Ka mynsiem jong nga kan leh risa ha U Trai, kiba lui lui kin ïohsngew ïa kata bad kin kmen. During this time, David was in the cave of Adullam. Ha kane ka por u David u don ha ka krem Adullam. And he was running from Saul. Bad u la, namar u phet rieh na u Saul. What did he do there? U leh aïu hangta? The Bible says 400 men were gathered to him. Bad ka Baibl ka ong ba 400 ngut ki briew ki ïalum lang bad u. You know which kind of men were surrounding David? Phi tip ki briew kiba kumno kiba ïalum lang ïa u David? People that were distressed. Ki briew kiba sngew, kiba mad ka jingpisa eh. People that were in debts. Ki briew kiba don hapoh jong ka ram ka shah. And probably people who were discontented with life. Bad lehse ki briew kibym sngew shngaiñ, sngew thikna ïa la ka jong jingim. They were surrounding him. Bad ki don sawdong ïa u. What would you do in those times? Leh aïu ba kum kata? But the Bible says David blessed the Lord. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ong David u kyrkhu ïa U Trai. And he strengthened his heart. Bad u la pynshai bor ïa ka dohnud jong u. Amen. Amen. I will bless the Lord at all times. Ngan kyrkhu ïa U Trai ha la ka sngi. His praise shall continually be in my mouth. Ka jingïaroh jong u kan long ha ka shyntur jong nga barabor. You know, I would encourage you. I would encourage every one of you here. Nga kwah ban pynshlur ïa phi baroh. When you read the book of Psalms, Ba phi pule ïa ka jingrwai Salm, just ask the Lord, "Lord, give me a tune to sing." Pan U Trai, U Trai, ai ïa nga ka sur ba ngan kynnoh. Because these are songs. Yeah, are you here with me? These are songs inspired by the Holy Spirit. Namar ba kine ki dei ki jingrwai ba la pynshait bor da U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. And the Lord can give you also a song that will fit you. Bad U Blei u lah ruh ban ai ïa phi ka jingrwai ban ïadei ïa phi. Amen. Amen. A song that will minister to your heart. Ka jingrwai ban shakri ïa ka dohnud jong phi. I remember one time. Nga kynmaw kawei ka sngi. I'll tell you a story. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka khana. I was in a very financial hardship. Bad nga don ha ka por ba ïa kduh jingeh ha ka liang pisa tyngka. And I have to travel for ministry. Bad nga hap ban leit jingleit na ka bynta ka jingshakri. You know, when you are in ministry, you have to believe God for everything. Namar ba haba phi don ha ka jingshakri phi hap ban ngeit ïa U Blei kiei kiei baroh. Amen. Amen. We have to look to God, not to people. Ngi hap ban peit sha U Blei, ym dei sha ki briew. And I had to travel, you know, to a certain place for ministry. Bad nga hap ban leit jingleit sha kawei ka jaka na ka bynta ka jingshakri. And when we started as a church, you know, in the year 2017, not many people understood not many people understood about supporting the work of God. Namar katba ba ngi sdang ïa ka balang jong ngi 2017, ym shibun eh ki briew ki la sngewthuh ïa ka jingkyrshan ïa ka kam jong U Trai. We had to believe God for everything. Ngi hap ban shaniah ïa U Blei ïa kiei kiei baroh. And so at that particular day, I remember, Ha kata ka sngi kynmaw, I was just praying in the spirit, but not knowing what to do because tomorrow I have to go. Bad nga shu duwai ha u mynsiem, te kaba ngam tip kaei ngan leh namar lashai ka sngi hap ban leit jingleit. And so I was singing. Bad nga rwai. I'm not a musician, by the way. Ngam dei u nongtem nongrwai. I just can sing to the Lord. Amen. I can play some few chords. Nga shu lah ban rwai sha U Trai, bad nga shu lah ban tem guitar tang katto katne tylli. Those of, you know, the worship team, they always know if I'll be singing, I'll be playing a G. So they know if they can sing or not, they'll have to flow along with that chord of G. Ki nongïalam jingrwai ki tip ïa nga, lada ki rwai lang bad nga, ngan nang tang ban tem ïa u G, lada ki lah ne em ruh ki hap ban ïabud lang. Amen. So I was singing to the Lord. Bad nga shu rwai sha U Trai. But all of a sudden, a song came to my heart. Bad kynsan kynsan ka wan ka jingrwai ka dohnud jong nga. I began singing it like this. Nga sdang ban rwai kumne. I stand my feet upon the rock of my salvation. I stand my feet upon the rock of my salvation. I began singing that song. I stand my feet upon the rock of my salvation. I stand my feet upon the rock of my salvation. Sing that, really. Nga ïeng ki kjat jong nga halor u mawsiang. Nga ïeng ki kjat jong nga halor u mawsiang. I began singing that. I began singing that. And the next verse came. I stand my feet upon the rock of my salvation. See, you don't sing to the Lord to cut an album. You sing to the Lord because He is your God. Amen. Phim rwai sha U Trai ba phin pynmih jingrwai, phi rwai sha U Trai namar ba dei U Blei jong phi. Hallelujah. So I was just singing to the Lord. Nga rwai sha U Trai. In praising God, He is the only audience. Nga da kaba nga ïaroh ïa U Blei namar ba tang u hi ba sngap. Amen. I don't care if people are listening or not, but I'm praising my God. Ngam pher ki briew ki sngap ne em, tang nga ïaroh ïa U Blei. Hallelujah. If people feel intimidated, if people feel off, it's let them be off. But I'm singing to the Lord. Amen. Because I need a breakthrough. Hallelujah. La ki briew ki sngew wit ne kim sngew bang ruh, ym lei lei, tang namar nga donkam ïa ka jingpynlait, nga rwai sha U Trai. Amen. Amen. I kept singing, I stand my feet upon the rock of my salvation. And the next verse, the Spirit of God gave me, I'll not be moved by what I see. I'll not be moved by what I hear. I'm only moved by what I believe. And I believe the word of God, 'cause I stand my feet upon the rock of my salvation. Hallelujah. I just kept singing to the Lord. Bad nga shu ïai rwai, ïai rwai sha U Trai. You do that as well. Phi ruh leh ïa kata. You don't need a voice of a worship leader to sing to the Lord. Phim donkam ïa ka sur jong ki nongïalam jingrwai ba phin rwai sha U Trai. All of you are bathroom singers here at one point of time in life. Hallelujah. Baroh ki nongrwai kamra sum. Amen. If you can sing in the bathroom, you can sing anywhere. Baroh na phi lah ban rwai kamra sum, phi lah ban rwai ruh shaei shaei ba phi. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I began singing. Nga sdang ban rwai. I began singing. Nga ban rwai. And then I began singing and all joy flooded my heart. Bad haba nga rwai ka wan ka jingkmen kaba shlei ha dohnud jong nga. Peace came to me. Ka jingsuk ka wan. Man, I tell you, whether that money will come or not to tomorrow, but I am rejoicing in the presence of God. I totally forgot about the money. I was enjoying more in the presence of God. Ngam tip kata ka pisa kan wan ne em lashai, hynrei nga ngan rwai, nga kmen bad nga klet ïa kata ka pisa namar ba nga pynleit jingmynshuh Trai. Amen. He becomes more real to me as I'm worshiping and praising Him. U long kham shisha ïa nga katba nga dang rwai sha u. My heart was strengthened. Ka dohnud jong nga la pynshait. It's very important what happens on the inside of you before something happens on the outside. Ka long kaba donkam ïa kaban jia kaei kaei kaba hapoh jong phi shuwa ba kan paw shabar. Amen. Amen. And the next morning, early morning, somebody brought money. Bad ha ka step kaba wan tang step ki don kiba wanrah pisa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ready to go. Glory to God. Ki la kloi ban leit. Amen. Amen. You don't know how, but the Lord will do it for you. Phim tip kumno, hynrei Trai un leh na ka bynta jong phi. He's a faithful God. U long Blei ba ïaineh. When you strengthen yourself in the Lord, He will bring the breakthrough and the miracle you need in your life. Haba phi pynshait bor ïalade ha U Trai, un wallam ïa ka jingpynlait ha ka jingim jong phi. That nothing will distress you. Bad ym don kano kano ban. Look to your neighbor and say, "Nothing will distress my life." Amen. Say, "I'm not gonna miss my sleep. I'm never gonna miss my food. Hallelujah. Ba ngan ym duh ïa ka jingthiah jong nga, ngan ym duh ban bam. Many people in distress say, "Oh, I cannot eat anymore. Oh, I cannot sleep anymore." That is not happening to me. Bun ki briew ki ong ba ngam lah ban bam, ngam lah ban thiah, kata kan ym jia ïa nga. Say that to your neighbor. That's never gonna happen to me. Say that. That's never gonna happen to me. Ong kata kan ym jia ïa nga. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Maybe there's war happening. Glory to God. I'm sleeping myself happy. Wat la ka don ka thma, te ngan thiah ïa ka jingkmen. I'm not gonna worry because the Lord is gonna protect me even during the war. Glory to God. Ngan ym sngewsih namar U Trai un ïada ïa nga wat hapdeng ka thma. Amen. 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 If you put the Lord to be your refuge, I'm telling you, nothing will shake you. Lada phi pynlong ïa U Blei ka jaka ri jong phi, nga ïathuh ïa phi, ym don ba lah ban pynkhie ïa phi. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, Bible ka ong. David said, David ka ong. "I hated all of those who put their trust in idols." Nga isih ïa kito baroh kiba buh ka jingshaniah ha ki blei thaw. He was not just referring to a stone idol. U khlem ong tang ïa kito ki maw ba shu thaw dur. He's also telling those who put their trust in money, which is their idol. Bad u kren ruh ïa kito kiba buh ka jingshaniah ha ki pisa ba long ka blei thaw. He's also telling those that be making people to be their idol. Bad u ong ruh ïa kito kiba pynlong ïa ki briew kum ki blei thaw jong ki. I hated all those who put their trust in idols. Nga isih ïa kito baroh kiba buh ka jingshaniah ha ki blei thaw. Because my trust is in the name of the Lord. Namar ka jingshaniah jong nga ka long ha ka kyrteng jong U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Some trust in chariots. Ngan ym shaniah ha ki. Some trust in chariots. Don kiba shaniah ha ki kali thma. Some trust in horses. Ki don kiba shaniah ha ki kulai thma. But I trust in the name of the Lord. Hynrei nga shaniah ha ka kyrteng jong U Trai. Look to your neighbor and say, "I trust in the name of the Lord." In the name of the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 क्या आप खुश हो? Hallelujah. Are you happy? Amen. Amen. Nothing should make you sad. Kan ym don kano kano ban lah ban pynsngewsih ïa phi. You know what did Apostle Paul do when he was in prison? Kynmaw kaei ba u Apostol Paul u leh ba don ha byndi. The book of Philippians was written when he was in jail. Ba ka shithi ki Philippi la thoh ha por ba don ha byndi. 16 times he mentions about rejoicing and joy in the book of Philippians. 16 times, and he is in prison. 16 sien u kren shaphang ka jingkmen bad ka jingleh kmen ha U Trai, kata ruh hapoh byndi u don. How could he do that? Kumno u lah ban leh ïa kata? Because he strengthened himself in the Lord. Namar ba u pynkhlaiñ ïa lade ha U Trai. He said, "I can do all things through Christ who strengthens me." U ong nga lah ban leh kiei kiei baroh ha U Khrist ba pynshait bor ïa nga. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. The second thing Kaba ar. that you need to do Kaba phi hap ban leh. when you experience distressing or discouragement in your life, Kaba phi ïakynduh ïa ka jingban khia bad ka jingïaleh ka jingim jong phi. Speak in tongues. Kren ha kiwei pat ki thylliej. Look to your neighbor and say, "Speak in other tongues." Peit ïa u briew jong phi bad ong, "Kren ha kiwei pat ki thylliej." Look at 1 Corinthians chapter 14. Nyngkong Korinth 14, ngin ïa peit. Are you here this morning? Ïa don hangne? Are you learning something? Hallelujah. Amen. Amen. Oh, hallelujah. I'm not going under. I'm going over. Glory to God. Ngam leit shapoh, hynrei nga leit shajrong. I'm not under the circumstances. No, I'm walking over that problem. Ngam don hapoh jong ki jingeh, nga ïaid halor ki jingeh. Hallelujah. Don't keep saying, "You know, Pastor, I'm under the circumstance. I'm under the weather." Don't have to be under the weather or under the circumstance. Be over it. Wat nym ong ba, "Oh, Pastor, nga don hapoh, hapoh," hynrei wat nym don hapoh ka jingeh, ïaid halor ka jingeh. Amen. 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 Come on, church. 1 Corinthians chapter 14 and verses 4. Ba nyngkong Korinth 14, 4 ka dkhot. All right, 1 Corinthians chapter 14 and verses 4. Ba nyngkong Korinth 14, 4 ka dkhot. Oh, thank you, Lord. I'm reading, and it says this: "He who speaks in a tongue edifies himself." Uta uba kren da ka thylliej bymtip u tei ïa lade. Hey, read that again. Pule sa shisien. He who speaks in other tongues or in a tongue edifies himself. Uta uba kren da ka thylliej bymtip u tei ïa lade. If you are filled with the Holy Spirit of God, Lada pyndap ïa phi da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. The first evidence of being filled with the Holy Spirit of God is you begin to speak in other tongues. Kawei ka dak kaba paw shabar ba phi la dap da u Mynsiem jong U Blei kaba phi sdang ban kren da ki thylliej bymtip. And when you pray in other tongues, Ba phi duwai kiwei pat ki thylliej. You edify your spirit man. Ki tei ïa ka mynsiem jong phi. Amen. Amen. Let's look in Isaiah 28. Peit Isaïah 28. There are many people Bun ki briew who kind of don't take praying in tongues seriously. Ba kim shim khia ba ki duwai kawei bad ki thylliej. They say, "Pastor, I just don't understand, you know, when I pray in tongues." Ki ong, "Pastor, ngam sngewthuh ba nga duwai kawei bad ki thylliej." But do you know when you pray in other tongues, you speak to God? Phi tip ne em haba phi duwai kawei bad ki thylliej phi kren sha U Blei. If you understand it or not, God understands it. Phi sngewthuh ne phim sngewthuh, U Blei u sngewthuh. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God understands it. U Blei u sngewthuh. Because it's a spirit to spirit conversation. Namar ka dei ka jingkren u mynsiem bad u mynsiem. Amen. Amen. So if you're filled with the Holy Spirit, Te ka daw lada dap ïa phi da u Mynsiem U Blei, speak in other tongues much in your life. Kren, duwai kawei bad ki thylliej kham bun. Amen. Amen. Because when natural, you know, mother tongue runs out, when we run out of words in the spirit, we can still continue to pray. Namar lada la lut ki kyntien kiba ngi tip ba ngin kren ba ngin duwai, ban duwai kawei bad ki thylliej ki dang lah ban bteng. Okay, let's read Isaiah 28. Isaïah 28. And verses 11 and 12. Dkhot 11, 12. Thank you, Lord Jesus. For with stammering lips and another tongue he will speak to this people. Em, hynrei da ki rmiang shyntur ki nongwei bad uwei pat u thylliej un kren ha une u paidlang. Now this is a prophecy about tongues in the Old Testament. Kane ka dei ka jingïathuhlypa shaphang ki thylliej ha ka Testament Barim. Nobody spoke in other tongues in the Old Testament, but this is a prophetic word about tongues. Ym don uwei ruh ba kren ïa ki thylliej ha ka Testament Barim, hynrei kane ka dei ka jingïathuhlypa ïa ki thylliej. Let's read at verse 11, 12. 12. To whom he said, "This is the rest with which you may cause the weary to rest, and this is the refreshing," yet they would not hear. Te haba u la ong, kane ka long ka jingjahthait, to ai phi ka jingjahthait uta uba tlot, bad kane ka long ka jingpynpyngngad, pynban kim mon ban sngew. So when you speak in other tongues, Te haba phi kren kawei bad ki thylliej, God releases rest and strength into your life. U Blei u pynlait ka jingjahthait bad ka bor ha ka jingim jong phi. Hallelujah. I said he releases strength and rest into your life. U pynlait ka jingjahthait bad ka bor ha ka jingim jong phi. Amen. Amen. Glory to God. Burom sha U Blei. That's why pray much in other tongues. Te duwai kham bun kawei bad ki thylliej. When you get up in the morning, Haba phi khie mynstep, pray in few minutes in tongues. Duwai katto katne minit ha ki thylliej. Kora la ba shanta la bra seke ta la mande. Release those tongues out of your mouth. Pynlait ïa kito ki ktien ha ka shyntur jong phi. And I'm telling you, you will reach a gusher where there will be strength release and peace and rest release on the inside of your life. Bad ngan ïathuh ïa phi, kan don ka por kaba kan don ka jingpynlait ïa ka jingjahthait bad ka bor hapoh jong phi. Do you know? The Holy Spirit in you U Mynsiem Bakhuid hapoh jong phi wants to flow like river. U kwah ban tuid kum ka wah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. There's a river of peace, there is a river of joy, there is a river of strength when you are praying in other tongues. Ka don ka wah ka jingsuk, ka wah ka jingkmen, ka don ka wah ka bor kaba ngi duwai kawei bad ki thylliej. Number three. Ba lai. Speak to your soul. Kren ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Speak to your soul. Kren ïa ka jingmut jong phi. Let's look at Psalms 42 verse 6. Phi Salm 42. Psalms 42 verse 6. Salm 42:6. Are you learning something? Phi ïoh ei ei ne em? Psalms 42 verse 6. Salm 42:6. Look at verse, we'll read from verse 5. Ngin pule na dkhot ba 5. Why are you cast down, O my soul, and why are you disquieted within me? Hope in God, for I shall yet praise him for the help of his countenance. Balei pha long kaba la pynnoh ko ka mynsiem jong nga, bad ba pha pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen bha ha U Blei, naba ngan sa ïaroh ïa u namar ka jingkhiah ka khmat jong u. Listen very carefully. Shkor bha. David doesn't live in his soul. He does not live in his soul. U David u khlem im ha ka jingmut jingpyrkhat jong u. But he speaks to his soul. Hynrei u kren ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u. How? Kumno? Because we are spirit beings. Namar ba ngi dei kiba kynja mynsiem. From our spirit, we can speak to our souls. Na ka mynsiem ngi lah ban kren ïa ka jingmut. Amen. Amen. Some of you, come on, look at me. Are you here with me this morning? Peit sha nga. You are a spirit being. Phi dei ki mynsiem. You have a soul. Phi don ka jingmut. You live in a body, isn't it? Phi im ha ka met. So when the Bible says speak to your soul, you're speaking out of your spirit, speaking to your own soul. Haba ka Bible ka ong kren ïa ka jingmut jong phi, ka mut na ka mynsiem jong phi kren ïa kane ka jingmut jong phi. And how does a spirit man speak? Te kumno pat kita uta u mynsiem kren? Speak words. Kren ïa ki ktien. Hallelujah. Hallelujah. God being a spirit, he spoke words. You being a spirit, you release words out of your mouth. Blei ba dei mynsiem u kren ïa ki ktien, phi ruh ba phi dei mynsiem pyllait ïa ki ktien na ka shyntur jong phi. Speak to yourself. Kren ïa lade. David in Psalm 103 said this. David ka Salm 103 u ong kumne. Bless the Lord, O my soul. To kyrkhu ïa U Trai ko mynsiem jong nga. And all that is within me, bless his holy name. Bad baroh kaba ha nga kyrkhu ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Then he says, bless the Lord, O my soul. Kyrkhu ïa U Trai ko mynsiem jong nga. And forget not all his benefits, glory to God. Bad klet noh ïa ki jingleh bha jong u baroh. The first thing he says, Kaba nyngkong u ong. Who forgiveth all your iniquities. Uba map noh ïa ki pop jong phi baroh. Who heal all your diseases. Uba pynkhiah ïa ki jingpang jong phi baroh. Who redeems your life from destruction. Uba la siewspah ïa ki jingim jong phi na ka jingpynjot. Who crowns you with loving kindness and tender mercies. Uba la pynkup ïa phi da ka jingïeit bad ka jingisynei. Who fills your mouth with good things. Uba pyndap ki shyntur jong phi da kiba bha. Who renews your youth like a strength, and your youth is renewed like the strength of an eagle. Glory to God. Uba pynthymmai ïa ka jinglong samla jong phi kum u khlieng. Amen. Amen. Look at Isaiah 40. Peit Isaiah 40. Do you know your soul, dear beloved, is like a child Ka long kum u khyllung. that needs to be trained? Ba donkam ban hikai. How many of you know that you have to train your soul? Katno ngut phi tip ba donkam ban hikai ïa ka jingmut jong phi? Because your soul will always, whenever you have a lot of problem, your soul will go here, will go there. It's unstable, it's unshaky, it's always panicking, it's always worrying. Namar man ka por ba don ka jingeh ka jingmut jong phi kan leit shane shatai, kan khih phalok bad kan leh shibun kiei kiei. All the mothers used to tell me like this. Shibun ki kmie ki ong ïa nga kumne. Pastor, I'm a mom, so I have to worry. Ki ong, Pastor, nga dei ka kmie, nga hap ban sngewsih. As if they have a written word from heaven, they say like that. Ïa kumba don ka jingthot na bneng ba ki ong kumta. No, you cannot worry. Em, phim donkam ban sngewsih. Jesus said, "Do not worry." Jisu u ong ba wat nym sngewsih. Amen. Wat nym khuslai. Khuslai. Amen. Jesus said, "Do not worry." Jisu u ong wat khuslai. What did Jesus say? "Chinta mat karo." Hallelujah. Jisu u ong wat khuslai. Amen. Amen. So now you are saying, "Oh, I have to worry because I'm a mom." Mynta pat phi ong, "Oh, nga hap ban khuslai namar nga dei ka kmie." Mothers, they always say motherhood, they bring out their motherhood, you know, when they talk about worriness. Ki kmie, ki jinglong kmie ba kren shaphang ka jingkhuslai. But Jesus said, "Do not worry." Hynrei Jisu u ong ba wat khuslai. Amen. Amen. Look at Isaiah 40, come on. Peit Isaiah 40. How many of you need strength today? Katno ngut phi donkam ïa ka bor mynta ka sngi? How many of you need strength for battle? Hallelujah. Phi donkam bor ban ïaleh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. And strength is available. Bad ka bor ka don. Look at chapter 40, please, Isaiah. Look at verse 29, please. 29 to 31, let's read. One, two, three, read. And he gives power to the weak, and to those who have no might, he increases strength. U ai ka bor ïa kiba sngewloit bad u bym don bor u pynroi ïa ka bor. Amen. Amen. Ka bor kan roi. You want your increase of strength in your life, right? Phi kwah ba kan roi ka bor ha ka jingim jong phi. Not just here in the muscle. This is not talking about muscle power, okay? Kam kren ïa ka bor ha ki doh ksah. If you are going to gym, praise God. Lada phi leit gym, ïaroh ïa U Trai. I'm not going to the gym. Nga ngam leit gym. I tried once and I failed, and so I'm not going. Nga la sdang shisien hynrei nga la ïehnoh noh, ngam dang leit shuh. Hallelujah. Hallelujah. Do you know you might have a gym in the house and you might not even have a body built in your life? Phi tip ne em phi lah ban don ka gym ha ïing hynrei ka met jong phi pat kam tei. Amen. Amen. You have the Holy Spirit within you, and you could still be weak if you're not strengthening yourself in the Lord. Phi don ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong phi hynrei phi tlot namar ba phim shym la pynshait bor ïa lade ha U Trai. Amen. Amen. It says what? Come on, let's read. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Wat ki samla kin sngewlait bad kin sngewthait bad ki rang samla kin kyllon khoit. Let's read verse 31. Everybody read. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Hynrei kita kiba ai khmih ïa U Trai kin pynthymmai bor, kin her shajrong da ki thapniang kum ki khlieng, kin mareh kin ym sngewthait, kin ïaid bad kin ym sngewluid. You'll not be like a chicken, pa, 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 over the problem. No, you'll be like an eagle soaring. Phin ym long kum ki syiar khun hynrei phin long kum khlieng ba pynsuh sha jrong. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Look to neighbor and say, "I'm no chicken." Hallelujah. I'm an eagle. Hallelujah. I'm an eagle. Say, "I'm an eagle." Amen. Come on, some of you don't even believe that you are one. Say, "I'm an eagle." Amen. Say that again. Nga long u khlieng. Ong nga dei u khlieng. Amen. I'm no chicken. You're looking at an eagle. Glory to God. Amen. I'm no cat. I'm a lion. Glory to God. Amen. Nga dei u sing. Amen. Hallelujah. Hallelujah. That is who you are in the spirit. Bad kata ka jinglong jong phi ha u mynsiem. Those who wait on the Lord Kita kiba ap ha U Trai shall renew their strength. kin pynthymmai bor. How many of you need fresh strength today? Katno ngut phi donkam How many need fresh strength from heaven today? Donkam ka bor? I'm telling you, it'll be released on the inside of you. Ba kan pynlait na kaba shapoh jong phi. Hallelujah. Hallelujah. The soul is like a child, it needs to be trained. Ba ka jingmut ka long kum u khyllung ba donkam ban hikai. Your emotions are very immature, they need to be kept in controlled. Ba ka jingsngew jong phi kam pat san, donkam ban teh lakam ïa ka. Because your emotions, sometimes it's like somebody said, emotions like chemical reaction. Sometimes it goes up, sometimes it goes down, sometimes it goes flat. Namar ba ka jingsngew jong ngi ka long kumta, ka jingïakhleh ïa ki dawai, teng teng sha jrong ka kiew, teng teng hiar shapoh, teng teng ka shu long madan. Amen. Amen. But speak to your soul. Hynrei kren ïa ka jingmut. Amen. Amen. If your soul is going to self-pity, just shut up. You're not going to be in self-pity. Shut up in Jesus' name. Lada ka jingmut jong phi ka shu pynsngewsynei lade, ong ba sngap jar. When you think, "Nobody likes me, nobody loves me," say, "Shut up!" Talk to your soul and say, "Shut up! No, God loves me and everybody around me loves me." Glory to God. Lada ka jingmut jong phi ka ong ba, "Ym don ba sngewtynnat ïa nga, ym don ba ïeit ïa nga," ong, "Sngap jar, U Blei u ïeit ïa nga bad kiba don sawdong ïa nga ki ïeit." Amen. Amen. Because the devil, I'm telling you, he is a father of lies. Namar u Soitan u dei u kpa jong ki jingshisha. Do you know whenever the devil opens his mouth, Phi tip ne em, man ka por ba u Soitan u plie ka jong ka shyntur, he always speaks lies. Barabor u kren ïa ki jingshukor. Amen. I said, whenever the devil moves his mouth, he's always speaking lies. Nga ong man ka por ba u Soitan u pynkhih ïa ka shyntur, u kren ïa ki jingshukor. But we have a God who speaks the truth. Hynrei ngi don ïa u Kpa U Blei uba kren ïa ka jingshisha. We have the Holy Spirit within us, who is called the Spirit of truth. Ngi don ïa u Mynsiem hapoh jong ngi ba khot u Mynsiem ka jingshisha. Amen. Bring down every thought into captivity and obedience of Jesus Christ. Wallam ïa ki jingmut baroh khoit ka jingpynkohnguh ïa u Khrist. Amen. Amen. Number four. Ba saw. Strengthen somebody else when you're going through a tough time in life. Pynkhlaiñ ïa kiwei pat haba phi ïathie lynti ha ka jingnoh mynsiem. Sometimes, you know, we forget about others. We think we are the only one who's facing problem. Mar teng teng ngi klet ïa kiwei, ngi sngew ba tang ma ngi ba ïakynduh jingeh. We always say, "The problem I face, nobody face." Ngi ju ong ka jingeh kaba ngi ïakynduh, ym don ba ïakynduh. We are very expressive. "The problems I face, nobody has ever faced." Ngi nang haba pynpaw, kumba ka jingeh kaba nga don, ym tang ma nga hi, ym don mano mano ba ïakynduh. But let me tell you, Hynrei ngan ïathuh ïa phi. We're all under the sun. Same problem. Ngi baroh ngi don hapoh jong kawei ka sngi, kajuh hi ka jingeh. If you want no more problem, we have to go and bury you on the grave. Lada phim kwah shuh ban don jingeh, ngi hap ban leit tep noh ïa phi. And I believe none of us want to go to the grave as yet. Bad nga ngeit ba ym don ba kwah ban leit kloi sha lum jingtep. Let's look at First Samuel again. Ngin peit biang. We're finishing well. Come on, everybody, we're finishing well. La jan dep. David, David, when God gave him direction in First Samuel 30, come on. Haba U Blei u ai ïa u ïa ka jingïalam lynti ha Ba Nyngkong Samuel 30. Look at that verse. Look at verse 11, please. Peit ka dkhot 11. He strengthened another Egyptian. U pynkhlaiñ ruh ïa uwei pat u nong Egypt. He gave him food. U ai jingbam. And he was the one who led David to the enemy's camp. Bad dei ma u ba ïalam ïa u David sha kata ka jingjang jong ki nongshun. Amen. Look at verse 11, please. Dkhot 11 ngi peit. Then they found an Egyptian in the field and brought him to David, and they gave him bread, and he ate, and they let him drink water. And they gave him a piece of a cake of figs and two clusters of raisins. So when he had eaten, his strength came back to him, and for he had eaten no bread nor drunk water for three days and three nights. Te ki la shong ïa uwei u kynjah Ijip ha lum, bad ki la wallam ïa u ha u David, bad ki la ai kpu ïa u ba un bam, bad u la bam, bad ki la ai um ruh ïa u, bad ki la ai ïa u shi dkhot u kpu stang soh dumbur bad ar synjuk ki soh kismis. Te haba u la lah bam, ka mynsiem jong u ka la wan pat ha u, namar ba um shym la bam kpu lane die um la lai sngi bad lai miet. Let me tell everybody here. Ngan ïathuh ïa phi kane kawei. When you're going through a distressing time, Haba phi ïaid lyngba ka por ba sngewpisa eh, don't decline in serving in the local church. Wat nym ïehnoh noh ban shakri ha ka balang. Don't say, "I'm going through, I'm feeling burned out, I'm feeling tired and weary, so now I cannot serve any longer, I'm tired to serve." Never do that. Wat nym ong ba namar ba nga la thait palat ngam don bor shuh, ngan ym shakri shuh. Wat nym leh kumta. Because in the serving is where strength comes. Namar ba ha ka jingshakri ka wan ka jingpynshait bor. Hallelujah. Amen. The more you disassociate yourself from serving in the local church, the more the devil is gonna whip your life. Namar katta phi nang kynriah noh ïa lade ban shakri ha ka balang, katta u Soitan u dang ïoh bor. Life is like a tennis, somebody said. Life is like a tennis. Ka jingim ka long kum ka jinglehkai tennis, don ba ong mano. Those who serve well seldomly lose. Kito kiba Those who serve well seldomly lose. Kito kiba shakri bha, kin ym shah jop. Your pain is not an excuse to serve God. Ba ka jingpang kan ym dei ka daw ba phin shakri, ba phin sangeh ban shakri ïa U Blei. Amen. Amen. Whatever you're going through should not be an excuse for you to serve God. Kaei kaei kaba phi ïaid lyngba kan ym dei ka daw ba phin sangeh ban shakri. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. This is the key, my dear beloved. Kane dei shabi ko. You know Abraham, Phi tip u Abraham. You know, he prayed for Abimelech, for his wife, and for all the maidservants to have children when he himself did not have any children. U Abraham u duwai na ka bynta u Abimelech bad ka lok bad ïa ka ïing jong ki ba kin ïoh khun, namar u ïa lade um don khun. Just because you do not have yet, it does not mean it stops you from doing for others. Tang namar ba phim pat don ïa lade, kata kam dei ban pynsangeh ïa phi ba phin leh na ka bynta kiwei. What about Job? Ïa u Job. He was going through a tough time. Ïakynduh ïa ki lynti jingeh bha. He prayed for his friends. U duwai na ka bynta ki paralok jong u. Amen. Amen. What about Joseph? Ïa u Joseph. You know, he interpreted dreams. U la batai ïa ki jingphohsniew. He was telling dreams. Bad u la ïathuh ïa ki jingphohsniew. But the dreams that God gave him, he never lived in that dream, and yet he interpreted someone else's dream. Ïa ka jingphohsniew ba U Blei u ai ha u, um im ha kata, hynrei batai pat ïa ka jingphohsniew jong kiwei. Hallelujah. Hallelujah. Just because you are in pain, going through a hard time, does not mean you stop serving and you stop strengthening others in the body of Christ. Tang namar ba phi ban khie jingpisa, ba tang ba phi kynduh jingeh, kam mut ba kata dei ka daw ba phin ym shakri shuh ïa kiwei, ba phin ym shakri shuh ha ka balang. Amen. Amen. Look to neighbor and say, "Strengthen others." Hallelujah. Say it again. Say, "Strengthen others." Shait bor ïa kiwei ruh. Pynkhlaiñ bor ïa kiwei ruh. Amen. Amen. Glory to God. Burom sha U Blei. The last one. Ba khadduh. When you're going through a hard time, Ba phi ïaid lynti ka jingim ba eh. Discouragement, Ka jingnoh mynsiem. Resist the devil. Kyntait ïa u Soitan. Look to neighbor and say, "Resist the devil." Don't ask God to do something about the devil. You do something about the devil. Wat nym ong ïa U Blei ban leh ei ei ïa u Soitan, phi leh ei ei ïa u Soitan. Look at 1 Peter 5:8. Peit Nyngkong Petros 5:8. Resist the devil. Kyntait ïa u Soitan. There are certain situations sometimes. See, if you're not aggressive against the devil, he will keep coming after you. Namar lada phim long kiba domriang pyrshah ïa u Soitan, un wan beit sha phi. If you're not angry about that sickness, if you're not angry about that financial problem in your family, I'm telling you, the devil is gonna keep oppressing you. Namar lada phim long kiba ehrang, kiba satar pyrshah ïa kita kiei kiei kiba don ha ka jingim jong phi, ka ïing jong phi, u Soitan un wan ïaleh. Don't tolerate anything that is not of God in your life or in your family. Wat nym shu pynlehkai ïa kiei kiei bym dei na U Blei ha ka jingim jong phi lane ka ïing ka sem jong phi. Hallelujah. Hallelujah. If it is not of God, you vigorously stand against it. Lada kam dei na U Blei, phi ïeng da ka jingshlur pyrshah ïa ka. Amen. Amen. No matter how long you have to stand and and resist, you keep standing and you keep resisting. Kam pher katno phi hap ban ïeng slem ban ïaleh pyrshah, hynrei ïeng skhem ban ïaleh pyrshah. Hallelujah. Hallelujah. Remember, our battle is not against flesh and blood, my dear beloved. Ïaleh jong ngi kam dei ka snam bad ka doh. Hallelujah. Hallelujah. Our battle is against the unseen forces of the enemy. Ka jingïaleh ka jong ngi ka dei kiei kiei ki bym ïohi, ki bor jong Soitan. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. To phin leh adkar, to phin ïai sharai naba uta u nongïaleh jong phi kum u ba u Soitan, kum u sing ba kyrhuh u ïaid kylleng, u da wad khnang ïa uno uno ruh ba un ïoh nguid tylli. Verse 9. Dkhot 9. Resist him. Look to your neighbor and say, "Resist him." Resist him steadfast in the faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world. Ïa uta to phin ïaleh pyrshah kiba skhem ha la ka jingngeit, da kaba tip ba dang pyndep ïa kita ki juh ki jingshah shitom ha kita ki para bangeit jong phi kiba ha ka pyrthei. What did Jesus do when he was against the devil? Remember? In the Jisu u leh aïu wilderness? Por ba ïakynduh pyrshah ïa u Soitan? Did he say, "Father God, please send angels and remove this devil from out of my face"? Hato u ong, "O ko Kpa, to phah ïa ki angel ban wel noh ïa u Soitan na ka dur jong nga"? Or did he say, "Lord, please remove this devil"? Hato u ong, "Ko Kpa, to wel noh ïa u Soitan"? No, he spoke to the devil. Em, u kren ïa u Soitan. Said, "Devil, get behind me." U ong ba, "Soitan, leit shadien jong nga." Hallelujah. Hallelujah. You better get bold to speak to the devil. Phi dei ban shlur ban kren ïa u Soitan. Hallelujah. I said, be aggressive. Long kiba eh rang pyrshah ïa u Soitan. Amen. Amen. Get angry with that sickness. Ban dom ruh ïa kito ki jingpang. There's anything that is not of God, I'm telling you, you get angry towards it. Hallelujah. Lada ka dei kaei kaei ka bym dei na U Blei, phi dom ïa kata. If there is division in your family, if there's strife in your family, you know that that is not of God, you stand against it. Lada ka don ka jingïapait, ka jingïaleh ha ka ïing ka jong phi, phi tip ba kata kam dei na U Blei, ka dei na u Soitan, ïeng pyrshah ïa kata. Amen. Amen. Speak to that problem. Kren ïa katu ka jingeh. Resist the devil. Ban ïaleh pyrshah ïa u Soitan. And the Bible says he will flee from you. Ka Baibl ka ong ba un phet na khmat jong phi. Let's stand up together, we will pray. Ngin ïeng lang, ngin ïa duwai. Hallelujah, Father God. Let's close our eyes and lift up our hands for a few minutes. Ngin khapbriew, pynrah ïa ki kti jong ngi katto katne por. Let's thank him for his word. Ngi ainguh ïa u namar ka ktien jong u. Father, we just thank you. Papa, ngi ainguh ïa me. Father, we just thank you. Papa, ngi ainguh.